Kabenta kabaar. Ka history lingkot jong ka jingalang Jied kapa Bakhuid lani ka conclave. Shwa bangin ya cha ka rukom trekam jong ka conclave. Ngakwa ban ai company ya ka jingkala bat katnu kala ka rukom Jied kapa Bakhuid hakini ki 8,000 snam malalen. Ha ka bas dangdo de u Jisu u ba Jied u Petrus kum u kredo ki apostol don jing thap vod ne ki jingelang. U Jisu u badai u blay u tip ya ka jing koridor jang ka ket bat u tip ya ka jingla jang Petrus. Kumta la seng ya ka Balang jang u halor u mausiang. Matius kalanong ka bakhat rew dekot khat pra. Hadian kane kamtam nado u kapa Bakhuid u baar u pop Saint Linus la Jied deki Kristan jong ka Rom da ka ba menjurlang da ka jinges ngotho jingmut jong paro ki banget hau Kris. Kat badang yad ki snap namar baro ki Kristan ru ki dei ki balayo pediang ya mense Bakhuid badru don ki balong Kristan klem da bod ya ka jing hikai u Kris. Kata kamut baka jing Jied ya ki nong ya lam bat kamtam ya upop u balong u kli du jong ka Balang Kristan kadon ha ka kti jong ki kenhun rew runar ki rew stad ki menteri ki sem ne ki no ki badon kanu ka rukom sensyar halor kanong paro. Kumta kita ki brew badon ha ka bor bon sin kila bantung ni penbor ya unu brew ubah ki Jied bat bon sin kane kalaya sriem kum ka rukom san perthei bat don ru bakalapoi hadu uput baka jingjit kapa Bakhuid kelas neu hadu ba ya hap shu bat ka jinglong jingman jong ka Balang. Ki cardinal ki bishop bat ki nong sensyar ya ka nong pak Rom kila don ki ba pentat dor ya ka ni ka kam bala thong da u Jisu nado usnem laipau. Ngin sadon kawe ka episode halor kane ka politics jaklia. Saya up ya kane ha ka channel jongi. Kumta ban penbha ya ka rukom Jied na ka jingkulmar upop Nicholas baar. Ula hukum ha ka snem 6,000 san pokandai baya upop de ban Jied tang daki cardinal bishop nganget pi kenmau ya kane ka kerdan ngila batai haka episode baladem. Kani kajing penkela jong upop Nicholas ka baar kam shem la trekam. Hadin shispa snem upop Alexander balai ulah hukum babaro ki cardinal rengkat bat ka jingmi khmat ka bayar rengkat hapdeng ki cardinal lingdo ki cardinal deacon bat ki cardinal bishop kinlong kinong Jied ya upop bat don kam ya unong Jied ban yo ar nakalai benta ki vote ban job. Badra ka jingkela hang ni hang tai kane ka rukom Jied kadang yai beteng hadu menta. Hoon don ki jingkela ngap syakmat kane ka video pensatif ya ki jingkela. Watla ka jing Jied pop kam dadei ka bashimpor than don ru ka jing Jied pop ka balane lai snam haka snem khat arspa handriu popra hadu khat arspa nyau powe kabalalong haka snong viterbo kate kajing shampor balane hadu lai snem kala penlong ru hadu balai ngut ki cardinal kila yamno na kajing long temen jongki hadin lai snem kajing thep vote ka ba klem yo ya upu kinong shong snong jongka viterbo kila sngosi hadu kata-kata bakila khang ni setkut yaki cardinal hakata ka yeng penlong jingalang jongki kila penduna yaka jingbam jongki tang dakaba ai da ukpu bat ka bat wat kila wengno yaka tnum jongkata ka ye dakaba kermen baki tei ki jing bat jing penshitom kin pensted yaka jing trekam bat Jied no ya upu pathamai bat khatdu khatwai kila Jied ya upu Gregory Bashipau. Knang banlait na kajingja biang
kibakum kini kijingja. Upop badang sujit thamai, upop Gregory basipau, ulapan kala yaki kendon, bat dakabashim jingmut, na ka jingjit jong uhi, ula hukum badai ban khang ni setkut yaki Cardinal Baro, bat ambit yaki ban mi syabar ni kendu breu syabar, kenang ba ka jingjit kan long ka bakloy. Shisha ka kentin conclave, ka ba ngijuya kren ni yok ngau, menta ka wan na ka ketin Latin, kam cleve, ka ba mut da ushabi khang, damno ni setkut no. Yaki kendon kiba menta, lapen wandur haus nam kat kendai spa kendai pohon riu, da upop John Paul Baar, hakakot Apostolic Constitution jong u haus nam kat kendai spa kendai pohon riu, kaba kerteng University Dominici Gregis, rengkat ki kat tu kat ni ki jing pen kela baret haus nam ar hajar hanyau, da upop Benedict bakat riu. Nginjin daladon por banyak tu ya pi bian pa bian ya ka history henrei hakum kani kapor pin kwa ban sngap. Ladapi kwa shu ban tip ya ka history yai subscribe but press ya bell button kenang ba pin yo ki notification haba ni pelat ya ki video thamai. Kabenta kabalai kasede vacante ne kashuki upetro long thali. Ya kajing yap jong upok, lapen shisha bat pentikna da Cardinal Camerlengo, bat nado kata kajing penbena, ka Balang menta ka don hakapor jong ka sede vacante, ka bamut ka ket ne ka shuki u Petrus ka thali. U Camerlengo usay ka sati jong upo balaklat no, u od ni upenpat yaka hakmat ki Cardinal ki balaya lum hajan ka medyap jong uta upo balaklat no. Kani ka kam kapen i yaka jingkut no jong ka bor jong uta upo u balaklat no. Bat ka khanglat yaka jing pendon kam yaka hakaba shnathok ni stoi thok yaki kot kisla ki ba yo lesi ka Balang kan pediang lada dangla ban pendon kam ya kata kasati. Kumta la ot no ni penpat no yaka. Nangta u Camerlengo u pentip syaki nong trey bat ki wei pat ki officer nong trey Balang bat Syaudin jong ka College of Cardinal. Nado kani kapor balakhlad upop bat balaot ni penpat yaka sati upop bat hadu kapor balala ban Jied ya upop uba thamai u Camerlengo un Shakri un pej un kmi kum unong sensyar ba shipor jong kanong ba Vatican. Henrei ka bor jong u halor ka Balang kalong ka baduna bha. Bat labo haka jing pej jing kmi daki weipat ki dekot jong ka College of Cardinal. Ki ba menta ki sensyar lang ya ka Balang hadu banda Jied ya upo uba thamai. Hakum kani kapor kajing tho basyadin jong ka pisa kari Vatican balashna hakapor jong ka sede vacante. Kidon ya kadur ka kerpang ka peni ya ka muhor jong Camerlengo haka jaka jong ka muhor jong upop bajudon. Kumta kilong kibala khen kor bha da kinong lumpisa. Nangta udin jong ka college ki Cardinal u khot ya baro kinong Jied Cardinal Sharom ban penkre ya ka jinglet on tap ya upop bat ya ka election. Harum, u Cardinal u yakendo yaki Cardinal na kabenta ki jingelang balatip kum ka General Assembly. Kini ki jingelang ki julong hakisngi shwa ka conclave bat kia perkhat sa nibha syapang ka jinglong jingman bat ki jingdan kam bapher hapo ka Balang shwa ban Jied ya ukpa Bakhuid. Kani kala ban kentup yak jing hakasan hima sima bat ka NIAM. Kijing tmu bakongsan nakabenta ka lawe lani kijing long ki badon kam haupo pathamai. Kirai ru yakapor jong ka conclave. Ka conclave kadai ban sedang hapdeng khatsan bat arposngi hadin baka kam kpa Bakhuid kala thali
knang ban ai por biang yaki cardinal ban poi sharom hanrei ban slem than ban pen slem ya ka jing Jied khadu ki pen bet ya ki jingdon kam bat ki rukom tre kam bat yo jing shngan hakapor jong ka jingelang ba ni ka conclave kani ka kunthop ya ka jaka ki kendon tap vote bat ban pentikna ba baro ki badon kti ki long ki bala pen kre ban ya chakman haki por bamenshwa ka conclave kala long haki jaka ba pher hakeleng ka Rome kum joru hakeleng ka Italy bat kat tu kat ni ha France bat kawai ha Germany Henry menta la khambun snam ka jaka balabu ka long ha Sistine Chapel ka badon ha senda ka yeng mani ba u Petrus Bakhuid hari Vatican nalor kata banlait na ki jingja basngosi baro ki cardinal ki day ban shong ha ka domus sancte mater ka yeng ka balate house nam khat khandai spa khandai bo nyo na ka banta kani ka jingthmu haba ka conclave kamdon kani ka yeng ka klalong ka jakasa jong ki nonglet jinglet bat ki nongwan shavatakan kumba phila banyo i na kani ka map ki art teli ki jaka ki don mar persha jong ka yeng mane ba Petrus Bakhuid hanong ba Vatican hakapor jong ka conclave ki cardinal ki haban led na ka te ka jaka sa Sistine Chapel man kasngi da ka bakeu halor ka bos sha yanu banyakran ni yakendo ya ki cardinal ha ki arteli ki jaka ni haba ki lejing led da ka bos wat kinong nya bos ru ki smai ban bore ban kran yanu wat ya ki cardinal ru menta tungin ya pet khandiat ya baro kinong trei ki balap penkerpang bat ki cardinal hakapor jong ka jingelang ba ni conclave kani ka kunhun ta kunthop ya ka tu ka ni kinong pet ya ki jingrakhe liturgy bat unong ya rap jong u ki badai pet ya ki jingle NIAM jong ka conclave bat kumju ru ka tu ka ni ngut ki lingdo ki batrei ha ki kerdan ba pher kum ki secretary bat ki notary bat kumju ru ka tu ka ni ki lingdo ki ba ai sacrament sha ki cardinal ki ba shitom ki bamla banmi na ka we ka jaka sha ka we pat bat ki tu ki ba yarap ha ka khet jing plapom nangta dan ka kunhun ki nong trei ki ba penpoi marpam nong sumar bat nong penkhut ye ki nong apahara bat ki nong yarap ya ka kwat ka khia ki cardinal kumju ki doktor bat ki nong trei bakerki nalor balapan kerpang ya ki bat ki cardinal baro kini ki brio ki haban smai bat kimla banya thu ni kren aa halor ka jingja ni ka ka baki tip hakapor jong ka conclave lada don manu bapen ken ya ka te ka jing smai hakapor jong ka conclave ka jing penshitom ka long pan shabe syakan pat balang compare laki de ki cardinal ni ki te ki kunhun nong trei kumta ha ka te ka por conclave sha ban pendon kam phone tv kot magazine kot KHUBOR ni baro ki tiar teknologi bat wat ya ka jaka hi baro ka we kamtam ha Sistine Chapel la pendat de ki kor ban tip ni yo don manu bale tu ni penpau tu ya ka jingja hapo conclave ka conclave kumta kalong ka ba koridor bha bat ki cardinal baro ki de ban ngap tang ya ka jing persat umensim Bakhuid ka benta ka basaw ka jing sedang jo ka jingelang ba ni ka conclave shwa ban batai shu ngakwa ban pentip ya phi ba menta usnam hajar arpusan hadien ka jing kladno upop Francis bat ka khet u Petrus Katholik ka jingelang ba ni ka conclave kan sedang haka nyau tarik u jemang dangai up bat share ya kani ka episode ngin beteng pat ya ka benta ka basaw haka episode ban 1 ngobha ban subscribe share comment like bat ban nyon ya bell icon pa phinyo notification ladangi pelat ya ka episode ka basaw kublai shibun